Alice Shanghai. Kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju setenat ban pe ki video sakani channel Shanghai. Satang kas nginyo vote kan pensyayangi. Mano na pedeng ki MDC ki banyo syong hapo ke HADC. Henen kasngi ka deru kasngi kabangi sya shitom na kabenta ki san snem kajing sya shitom kalong ngi ap ya ulany lano kan poi ka pali jungi bangin yo le pep ya ka vote haman la ki san snem ngi penlut por na kabenta ka jing angnut jungi kata ka de kasngi te vote tang shus dang ka jing yalap election ki jing mut jing perkat jungiru ki don hala ka jong ka jing yo i ki nong kersyan na ki parti baperu ki don ka jing trang hala ki jong ki jing angnut bat nen kar pui trik kadai kasngi ka bangile apan hap ya ki jing kersyan jungi na ka benta ka parti ka bangi kersyan henreingin ap satang kasngi nyo vote mano na ki kandidat jungi in yo syong hapo ke HADC napdeng jong pi mano tharai ban le kat kum ka jing pensngeu hakapor baki kertong ki alap ya ka election bat yano pin ikam syania ban pa syong hakashuki hapo ke HADC